Nga ai kublei pi baro ki paralog bat ki paramensem ki bakordor haga kerteng jong try bat no pen im jong yu Jesus Christ ka kubor step jong ga jing yu puson jong ilang ba jong ni step kalong halor kani ka phang ye ka bangal ai kerteng bayo ngi kum klet lest we forget ye ka bangal penchong nong rim kat kum ga gospel ga jong yonis kle nong ka khat sa wat khat ka khat san kinten ki baong la da pi ye nga to sumari ki hukum jonga ki paralog bat ki paramensem kani ka detang ka jing pen kan mau kabor perkhat jong kum ki breu ka ye pher na ka wei se ka wei pat le se kat kum ga jing ya jong ka porro kalong kum ta ki don ki kep ki baya ka e ka bangi de ban kan mau ro ngi klet bari ki e ka bangi de ban klet ro ngi kan mau namar bangi ngim de ka machin kum ta ki don bon ki daw bangi kum klet ro bon sen kumang ong menne ka ne ka dei tang kum ka jing pen kan mau ban ong bayok ngi kum klet ngam arta ten yo le se shi ying shi sem ka kemi ye la ki kon la ne ye la ukurim kan pen kan mau kini ki jing pen kan mau yo le sil da ka dei ka por ban le school ngin pen kan mau hei kon pe ho yo pi kum klet ye ki id jong pi la ne ye ki tifin bat kum ta ter ban ngam arta ten yo le sil tangi haban le jing le ngin pen kan mau ki be ki be thon gi jongi pe ho yo pi kum klet ban ra ki jing don kam jong pi le ne shi perlok ni la ban ong pe ho yo pi kum klet ye katarik sun kha jonga bat kum ta ter perlok ka de kan ne ka de ka jingkran ka jong jisu nak benta ki nong bot ki jong hadin ki jing hikai ki babon ki bakrau ki bo jisu ula hikai ula kren ula le ki kamba bar shwa ban poi ka ta ka por jong ga jing pendep i kata ka mission ke baulong bun haban sha shitom na gamta jong abat jong pi na gamta ki pop jong ka prathei ulong i kini kenten ta jing khia jong men semwang bala da pi yang to sumari ki hukum jong a ka bangla ai kum ka phang jong ka jing i puson bayo ngi kum klet kani ka kenten lada ka theu ye baro haden ka jing ye kren haden ki jing ye kut kalong kum ka jing ban biang bahat pedang ki bengila de ban pen be yo le sel da kalong kum no kum ka jing pen kan mau balada namar kata ujisu ukwa ban pensyong nia ban pensyong nong rim jana ye ka jing i jong ki nong bot ki jong u tips kem ba ka e ka jing ye kan do jong ki ka bak ki dai ban mat nda ula le no na ka perthei ka perthei ka bau jisu im ha ka to ka por ka ba kine kinong yelam niam kine kirang ba bar kileng do kine kinong yelam hakin yam haki kenhun ki ba pher ke e ka ba kila ba kile haki por barok long ban pen pau se kibreu ye ke e ki ba kila ban le la kalong ka jingpat gi hukum bat ki bakum ta ter ban pen pau se yeu shahat ba kino ki jaka ki ba ki de ban le kala ban long le se hakmat jong kibreu henry kala ban nom long kum ta hakmat jong blai de lang ba jong ni ka phang bo jisu ha ka we ni ka jing ye kan do jong u habalawan ban ten jo yu habalawan ha ka ban keli ban pertheu ka ba ki kwa ban pen kusan ya lede habawan we na kinong sait kiriu sait kinong tho nalor ki babon ki we pat ki bru ki parisi ki sadusi pat kum ta ter ke gospel jong lo ka skol nong ba shipeu gut khot ka 8% ter ke ye tho habalawan u neu bru ukwa ban pen kusan ban pen i hau jisu kat no u i yo jisu kli yo jisu nalor ki hukum barok ka mo ka hukum ka bakong santam ki mo ki hukum ki bakong san ki bangin de ban tip ban le jisu da ka men sem jong ka jing jisu ba ukwa ban pelai im yo nero ubakali ka ni ka jing kali wang ka hukum ka bakong san kalong ba men yo try bo ble jong mi da ka don ho jong mi barok ka bak kersoy da ka snam da ka men sem jong mi barok da ka jingmut jong me baro bat ka bor jong me baro bat ka baar kalong men yo para marjan kum bayala de halor kani ka phang bayo ngi kum klet ngakwa ban yalam jingmut yengi halor kani ka phang ba ble jisu ula juba bi ni rusai men yo tra jong me men yo para marjan kum bayala de lang ba jong ni ka phang jisu wan lam ye ko we ka jing tho khana phang unong samaria babaha
Nga perkat baka jingmut jong Jisu kalong. Ba leno bangin pen pau haka perthei leno bangin pen kesan leno haka bangin pen bangin laban bat kita ki hukum. Ladang imdon ye ke jing Jisu ai gane gunuksa. Ba sisen ladon we ubreu ba lejing lait na Jerusalem. Sha Jericho. Henry jarang kat wan mi kirus new. Ya une ubreu kisok bat pen snew. Jisu ang baki lengdo bat ki lebi ki yai nang ta. Henry marsen yo iyo ta ubala sya pensitom bala sya syo kikiar la kalenti namar baki sngau salia. Henry wanu nong Samaria une te usim bat ukudop. Wat ye jingdon pelut. Kamlong basuk ban yo iya kinong wei paki hap. Hakata ka lanot ka apot. Ban jerap ye ki ban pelut wat ye ka mangingidon. Jisu ngam artatin bau yo iya kata ka jinglong jong kita kinong yalam. Ki pen pau sebar. Ya ke pakila ban le hakamat jong ki breu. Ki paralog. Haka juk ka banga bat bapingi im. Laban on ka selfie irala ne ka juk jong ka maladi. Ka bang ke bangin le ngi perkat yaladi. Ngam artatin habau Jisu ai ka ne ka jing hikai ka ba kortor ba. Ka bauang nakabangila ban le ban bot perking ki hukum. Ladangim yo try haki por baro haki jeka baro habari ni habapau ladangim yo para marjan kamentoy bangin long kinong bot bayo ngikum kelet namar kata kadaw lang bajongan ni ka step hakajuk ka banga bat ngingiem kajuk jong kajing ile menle ngalaman ong kibabon ki kep habangin le yanore yanong ngi da kajing kemilan tiban yo nong ngi yanore yano ban yo jing mentoy ngi yanore yano ban kwa nam ngi yanore yano ban kwa bor hoy kamlong ka babakalaki par mensim hagi juki ba mentangi belum pelang ye kinong kenti jong ngi kiper ki pra ki kendau ki siap jong ngi ker ken ro henry ka basngusi kalong ngi ker ken ro wadi ka jing ka bangi ngi dai ban pen pau siki wei kumbu Jisu lahikai bat ka ba minang ni ka ba bon ngi pen pau kata ka jing kum Judas love kajing da ka bakmi lanti ban yo sbay baraka jo ka poro ngi na kamenta bangin yo ye kata ka bor kum ba Petros wat ban len yu Jisu nang ta teng ki kep ki bangi pen paro bangi ki para marjan ngi ki wei patro kum ba Jacob pat Yohanes nakabenta ka nam nakabenta ka position nakabenta ka kerdan ye ka ba Jisu upen rem re abangin yo ye ka mensem kum ba Paul uang ye habau Paul uya kendo habau Paul ujiat ban Jisu uang ye ngaka ban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy ken ngang sngau tenat ban skap to kajing ruai ka bathok do Thomas Coley ka bal ruai da ka Ronda Vincent ka baong ba phim ye ublela da phim yo para marjan you don't love God if you don't love your neighbor kani ka sai long karukam bun sim ngi pen pau sa ka perthei kumang ong men ne ngi je ki wei tang na ka benta ka jing mentoy namar kata kadang yo baki imlang sa lang jongi ka pat ka pra ka put pelak teng da ka baburok me bah ka jing nyam jongi ngi kelan ong yesun pen ban ngi kelan ye ki wei baki dai ki breu namar kata kadaw long bajong ni step kajing ye puson ka bangin sim khia ka long ba ka imlang sa lang jongi ka dawa kerke kat kajing bon pa jongi ka jela jongi kiru ngai bangi pen pawi kajing kum balahi kayengi bangin ken ma ban pen pawi kini kajing ngam artatin bakari jongi kan long kari ka basuk ka basan ho ngam ang bangin ye pen ngin ye compromise bat ki wei pat ki badai hok yangi haga bangin bat scam ka bangi bat re kajing kai ka jong Jisu ka long nak benta ban pen pawi ka jing wat ye kinong wei namar kata ka jing khot yang ilang bajong ni step ka jing pusan ka banang ni ngin jam lang ba jong ka ni ka sngi ngin jam lang ba ka jing im ka badang sa jongi ba ba ublen yarap ingi ban pen ken ma hoi ka bor priu jongi ka telot ka bor priu jongi kat badang mi ki sngi ka kelah kerpang ha ka jing nok kerta abo belum yarap dingi ban penyo ngi ka dok no jong ka jing ka yeng jong ka jing kisnong jong ka jing ka jela jong ka jing ka pertehi jong ka jing om ka jing Yesuan namar kata ka daw ka don kambat ka dawa kerki ingi la kalong
Haki jaka ki bangidon, ki jaka tre, ki jaka kata, ki jaka syong jongi. Bangin penpuri ki kerwak jong ka jingit. Omi ki kenrok jong ka jingit chun, omi ki kenrok jong ka jingit ting yasmid. Abo belum nyerap ingi, bangin ken mau. Bakat ni ngilai lan nang ya nang jam sakamat. La kalong hi keliak baper ngi nang ya roy kum kajaj ben rigu nang ya kiu. Ndre kani kalong ka jingit ken mau ba yok ngi kum kelet. Kum ba ong pol, lada ngila ban le ike wal lada ngi IT la de ban thang im la de. La ngim don ni kata ka jingit. Ngim long ai. Abo belum nyerap ingi bangin la ban le ike bangi ngi yalap. Bangin praktis ike bangi preach. Bahang no bangi don. La kalong hakano kono gurukom nginom de ban kelet. Kani kalong jing i pusan lengkot bayok ngikum kelet tangkum gajing pen mau. Bangin jam ya kani kesngi. Bat ika jing im ka badang sahi. Ke jongi ubleun isne ban kerkui kani jing i sulok. Bat ke jing i pusan jongi naka benta ke buram ke jongu. Amen. Tong ini duai. Kumni pas sisien able lang ba jong ni step jong ni sngi haden mi ngiyo ya ban cha skor ban puson ni ke jing hikai na ke kring ke jong mi ke pen kan mau yangi baka pakor na ki jing ai baro ke ba mi ai kalong ke jing it ba ke ba mi wan ban cha yap na ke benta jong ni ki bru ke bela do jing kermen ho ya ke jing telot ke jing bud jing perkat henry mi wan ban pen kan mau yangi baka kubor ba bah ka de ke kubor jong ke jing it ke ba mi kwa ban pen pau sekiwe pade ya rap ingin namar katat kentrai. Baman ki kep jong gajing ya nanti jongi. Haki eke barok ki mangi persyang, ki eke barok ki mangi persyang man le. Le ken de gajing it. Kumba memel it shwa yangi. Ya rap ingi try. Bah bedon gajing yeshon ngingin long mangi ki atiar ki ban penpau ya gajing it belai. Bah bedon ki eke gajing bam sungu tho jingmot. Ngin persyang man penbait de gajing it. Ka bangin ya klem ke jing i namar kata-kata try ya rap yang bangin sngoto ya rap yang bangin im kum bangin ya lap ya rap yang bangin bot iki denjat ki jongme na ka benta ka jing sup jong ka pertei hoi teng gi don ki kep ki ban ngila ban kelalong kinong yesu na ka daw jong ka jing i ndre ya rap ngin jet ya kalenti ka ba ban i kum ba mi i yingi tos ngawi ki jing khot kerpat ki jongi na bai ki nengi pan gi dem ha kerteng jong mi jisu ngi duai amen.